Ha kaba ar ngin ai khublei ïa chief guest jong ngi, i Bah Storyder Lyndon, ka kyrteng te ngam tip, hynrei in sa pynithuh hi ïa lade. Ngan shu tip tang ha ka YouTube nga ïohi. Te ba nga long ruh u friend jong i, no. Trai naduh ka snem 2017-18 nga la subscribe ïa ka channel jong i. Ba naduh ka por ba phi pynmih ïa ka serial jong Ma Tapnep, nga la subscribe ïa ka channel jong phi bad haduh kat kine ki sngi phi la ai ïa ngi ki jingsneng ki jingkhraw, ym tang ha ka jinglong ka pyrthei, hynrei teng teng phi kren ruh shaphang ka ktien ka jong U Blei. Ngi sngewtynnat ïa phi namar kata ki kam jong phi, U Blei un kyrkhu na ka bynta ki kam babha jong phi. Te ha kane ka por, ki program kiba ngin ïoh ha kane ka por, nga ai khublei ruh ïa ka team Rawan kaba la ai bynta ïa nga ba ngan long chairman ha kane ka por. Te nga khlem da pynslem ngan ai ka jingkren kaba nyngkong, nyngkong nyngkong ïa uwei na ki member jong ka team Rawan ba in ai ka jingkren kum ka jingkyntu kynpham lane ka jingpynithuh ïa lade lane ka jingai kino kino ki kyntien ban ai khublei ïa phi ki paidbah bad khamtam eh ïa kine ki, ïa i chief guest jong i bad ïa ka team jong i kiba wan na tei napoh Shillong. Te shisien nga khot ïa uwei na ki member jong kane ka team Rawan, ita i dei Bah Patrick Khongmalai. Ïa phi paidbah ba don mynta ha kane ka jingïarakhe jong ngi ïa kane ka snem thymmai. Te nyngkong nga sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ïa ka jingïabun paid hangne. Ka jingïadon bynta lang jong phi ka long ka jingkyrkhu ïa ka team. Bad ngi kum ka team ngi kwah ban pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïarakhe jong ngi. Bad nyngkong nyngshap eh ngi kwah ban pdiang sngewbha ïa i Bah Storyteller bad ïa phi ruh ki paralok parajor jong phi. Bad ryngkat ka jingpdiang sngewbha ïa phi ngi kwah ban pdiang sngewbha ruh ïa i Sordar jong ka Raid Looting, ïa i Rangbah Shnong, ïa i Bah Sliwer Lyngka, iba dei i trai jaka jong kane ka Sohphan jong ngi. Bad ruh ïa i Bah Deng Medil iba la don mynta kane ka jingrakhe jong ngi. Te ryngkat kane ka jingpdiang sngewbha nga kwah ruh ban ai khublei ïa baroh kito kiba ïa don bynta lang ha kane ka jingrakhe jong ngi, kum ka VO, kum ka seng pynroi lang ki kynthei ka Nongsohphan, kum ka Balang Katholik, kum ka seng Pengdama, kaba la ai ïa kine ki jingpynkhreh ïa kane ka sngi ba mynta ka sngi. Te khublei shibun eh bad nga ngeit skhem ba kane ka jingrakhe jong ngi shakhmat kan long kaba ïaid beit ïaid myntih. Te tang kane, khublei shibun ïa phi baroh. Te khublei shibun Bah Patrick Khongmalai. Te ha kane ka por ngin khot sa ïa i Rangbah Shnong ba don burom jong ngi ban ai ka jingkren ha kaba ïadei bad mynta ka sngi. Khublei shibun, Chairman, ba pynïaid ïa kane ka jingïalang lyngkot mynta ka miet. Bad kumjuh ïa ka team Rawan kaba la pynlong ïa kane ka program mynta ka dei ka sien kaba ar. Nga ai khublei ba ka program jong phi ka long kaba jop mynta ka miet. Bad kaba kongsan eh ka jingai khublei ka long ïa i Bah Storyteller Lyndon, iba ngi shu ïohi tang hapoh YouTube. Ïa Ma Tapnep ngi shu ïohi hapoh YouTube. Nga ai khublei lang ha ka team jong phi ba phi la poi hangne shnong jong ngi. Te nga kum u Rangbah Shnong nga pdiang sngewbha na ka bynta jong phi baroh ba la poi lang ha kane ka shnong jong ngi. Te bad kumjuh ïa kito ki seng, ki kynhun kiba pher bapher kiba don hapoh ka shnong jong ngi, ba phi la ïadon bynta lang ha kaban pynshngaiñ ban ai lang ka jingïasnohkti ïa ka team Rawan kaba dei ka seng kaba dang la kumno kumno dang shi snem mynta. Dei ka seng kaba ar mynshem snem kum ha kane ka ïew te miet. Ki la kri ïa kane ka program kaba rit, rit mynta ka program te imat ka long kaba kham heh. Ba ki la don kine chief guest kiba wan bad kumjuh phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong jong ngi baroh. Khublei shibun ïa phi bad nga ai khublei Christmas kaba dang shu dep dang saw sngi san sngi ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka kor pynsawa kaba mynta ka miet. Bad ngin sa pdiang noh sa tang katto katne ïa u snem thymmai bad nga kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ki nongshong shnong bad kumjuh ïa ki para shnong para thaw kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa ba ngin ïoh sa tang katto katne kynta ïa u snem thymmai uba suk uba kmen, ba ngin biang ka kamai kajih, ngin biang ka kam ka jam ha ki liang baroh na bynta jong ngi iwei pa iwei. Te ïohi ha ka YouTube hapoh mobile ngi ïohi beit man ka por. Phi tang shu lah wad ha kato ka channel kaba ha kato ka YouTube kaba i don, ïohi beit ïa i Bah Storyteller ba i mih hi man ka por. Te kitbok kitrwiang lyngba ka jingwan jong phi hangne ba kine ki khun samla jong ka shnong Nongsawphan ngi, kine ki team Rawan, ka group jong ki ruh ba nangne shakhmat kin sa lah ban paw ha ki liang baroh kumba phi la ïalam lynti hapoh YouTube channel. Te bad kaba khatduh eh pat shuwa ba ngan shong, nga kyrpad ïa ki para shnong para thaw, ïa kiba wan na kiwei kiwei ki shnong kiba marjan, lane na Nowet, na kiwei pat ki shnong, nga kyrpad ïa phi haba ngi wan hangne ngi dei ban ri lang ïa ka burom ka akor jong ngi. Namar ym dei ba ngin wan hangne ba ngin pynmih kiei kiei ki kam, kiei kiei kiba pynsngewsih ïa ka imlang ka sahlang jong ngi. Hynrei ba ngin wan hangne da ka jingïasnoh kti lang na bynta kane ka program mynta ka miet ba kan long kaba jop. Khublei shibun. Khublei shibun. Rangbah shnong ba don burom jong ngi, phi la ai ki kyntien kiba sngewtynnat, phi la sdang la kraw. Te paidbah, nga kyntu biang ruh ïa phi sngewbha ban ri ïa la ka akor ka burom, khnang ba kane ka miet kan long ka miet kaban sah kynmaw ha ka shnong Nongshawphan jong ngi, ba phin ïohi ïa kita kiei kiei kiba bha, bad kin sa wan ruh kiei kiei kiba bha kham bha ha khmat jong kane, ha jong une u snem ba thymmai. Te kane ka por khlem da pynslem, nga khot sa ïa iwei ruh u rangbah na ka shnong jong ngi, u dei ruh u trai khyndew jong kane ka shnong jong ngi ba ngi ïa shong ïa sah. Te namar kata ka daw ngi khot ïa i ban ai shi kyntien ar kyntien, ita i dei i Bah Sliver Lyngka. Ba phi la ïathaid hi tharai ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por, ki shyntur jong nga ki la kyntur ha mait. Namar kata ngam ban sei ban kren lyngba ka jingkhot ïeit jong kine ki team Rawan. Ba nyngkong nga ai khublei ïa u Master Chairman ba pynïaid ïa kane ka kam. Naduh ba i la wan ha shnong jong ngi, ngi la sngew shngaiñ namar i shai ka jingkren ka jingkhana. I long i briew ba pariah padiar, bad kumta ngi ïa ithuh lut ïa i baroh. Te mynshem snem ngi la ïa kyrkhu kyrdoh ïa ka team Rawan ba kan nang ïaid shakhmat, ba kan nang kiew irat na iwei i kyrdan sha iwei pat i kyrdan. Kyrdan iba nyngkong, kyrdan iba ar, ba ter ter haduh 100 kin ïaid 100%. Namar kata ngi ainguh ïa U Blei, ngi ki para shnong ki para thaw ngi la ïa don ryngkat naduh mynshem snem ban ïa pynshngaiñ, ban ïa kyrshan mynsiem ïa ki ba kin khlaiñ haba ïatrei ïa ki kam. Bad kumta haba kane ka team Rawan ka la khot ïa nga, ka la ïathuh ïa u chief guest jong ngi ban wan mynta. Dei nga kwah ban ithuh uta u briew ba kumno. Hynrei ha ïing nga mih ïakren, i ong dei ito kein ba phi ïohi hapoh mobile. Ani, ong ito. Ong hooid. Nga tang shu ïohi, nga la sngewtynnat. Namar i long i briew ba shalak, briew ba rwai ba siaw. Nga dei u nongrwai nongsiaw. Hangta nga sngewbang ba ngai. Te namar kata nga ai khublei ïa phi ki paidbah baroh, ki nongshong shnong shong thaw, kiba nabar shnong. Bad kumta man ba khot ïa nga la ju ïai ong u trai khyndew, u trai khyndew ba shong shnong ka Nongsawphan. Hooid, ka long shisha. 95% ki nongshong shnong ki la shong hapoh ka nongkynti jong nga. Namar kata nga la ju kyrkhu kyrdoh, nga la ju kyrpad bad duwai ïa U Blei ba phin nang roi nang san ha ka spah ka phew kaba ha kane ka khyndew bad ha ka spah ka phew kaba ha bneng ruh kumjuh. U Blei un kyrkhu ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ainguh eh ïa u, namar u ar ka met ka phad kaba koit ba khiah ïa ngi, kumne kumba ngi long ha kine ki sngi kiba mynta, bad ba ngi lah ban ïasngewbha tang shu tip. Ai shakhmat. Mynta ngi ïohi sa u chief guest ba la wan. Ngi la ju ïa bna ha ki khyndiat sngi. Te mynta la don ne. Phin ïohi hi la jong ki khmat, bad phin sa ïasngew hi la ki jong ki shkor. Tang ïa ki ktien. To U Blei un kyrkhu ban ai khublei ïa phi baroh. Te ka long ka khubor kaba sngewsih namar i sordar jong ngi im lah ban don lang ryngkat bad ngi namar ka don ka daw kaba ym lah kiar, namar kata ka daw im don lang ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te to U Blei un kyrkhu ïa i ruh bad ïa ngi ruh kumjuh. Te ha kane ka por ngan khot ïa i Bah Mideng, Bah Deng Midil ban ai ka jingkren khyndiat khynsoit bad ki kyntien sneng kyntien khraw. Burom i ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ba lyngkot mynta ka miet. Ki members jong ka team Rawan, ki riew rangbah jong kane ka shnong Nongsawphan, ki rangbah shnong, ki longkmie ki longkpa, ki samla bad kumjuh ïa ki hep ki barit. Nga ai khublei kut snem mynta ka janmiet ba sa tang katto katne por ngin sa ïoh ïa u snem ba thymmai. Ba ngin sa ïohi hapoh YouTube. Te khublei sir, la ka jinglong la kloi jong phi ban wan shane. Mynta ngi ïohi da ka met la jong jong phi. Te U Blei un nang kyrkhu ïa ki kam kiba phi trei man la ka sngi. Te ha ka jingshisha ngam da poi pyrkhat ba ngan ïoh bynta ban ïalang lang bad phi hangne. Hynrei kumba shu eit ka sim kumno re nga shu ïoh al ka ïoh bynta. Te kane ka dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Te ka team Rawan na ka jingshisha nga mut ba ka dei tang ka team ki nongkhwai, kumba ong i riew rangbah mynne. Hynrei phi la leh kiei kiei ki kam kiba kham phylla kiba nga ngam mutdur. Nga la ïohi mynnu wei ho ki leh kumto. Mynta lei lei ka kham paw shuh shuh. Nga la ïohi ba phi pynïaleh da ki competition nongrwai. Te ngam don ban ai ei ei ïa phi. Hynrei tang ka jingkyrkhu kyndoh ba U Blei un nang ïalam ïa phi ki team Rawan ba phin nang lah ban nang pyntreikam katkum ka jingthmu jong phi. Khublei shibun. Te mynta ngin khot syndon ïa uwei uba act ïa kane ka drama, phi i ki serial mo, kaba phin sa ïohi ha ka YouTube. Te ba in ai ka jingkren, ita i dei Bah Risbon Kharluni. Te shuwa ba ngan ai jingkren, nga pynithuh ïa lade nga dei Bah Risbon, ba la ju shim bynta ki drama mynshuwa kum u kpa. Nga ju shim bynta ki drama ba ngi act ha kane ka jaka. Nga ju shim bynta kum u kpa. Te mynta nga shim bynta kum u kpa jong u Dondor ha kane ka serial ba phi la ïohi mynta kane poster, ba ka ai kyrteng Ngan Sa Wan Shaw Ïa Phi. Te ngam lah khlem ai da khublei kyrpang kitbok kitrwiang na ka team Rawan ba ka opportunity ïa nga ban pynithuh ha khmat jong ka pyrthei, ha khmat jong ka ri Khasi jong ngi, lyngba kane ka serial. Ban ai khublei kyrpang eh ïa i sir jong ngi ba dei u storyteller jong ka YouTube ba la ngi leh ju ïohi man la ka por hapoh TV. Bad i Matam Nek kiba pynpyrkhat jingmut ïa bha ïa nga ni Matam Nek ba ong khat ka ja san, khat ka doh san, ong 10 tyngka. Kata dei ka kyntien kaba nga pynpyrkhat bha ïa nga. Kaba ngan da concentrate bha ïa lade namar kita ki kyntien jong ngi haduh mynta ruh. Te ngam da bun ktien namar ka por ka la nang ïaid. Nga ai khublei kyrpang na baroh ki hep barit, ki rangbah, ki tymmen, ki san, kiba biang. Khublei, khublei, khublei ïa phi baroh. To, mynta phin sa ïohi ïa ka bynta kaba kongsan tam mo. Phin sa ïohi ïa u chief guest jong ngi un ïeng hangne. Phi la ïohi ha ki mobile, lehse mo, u shait kren mo, shaphang kata ka story da la London. Kata jingmut aïu katta ngam tip, mynshuwa Por ba dang sdang kane ka serial ba i Bah i ong mo i pynmih ïa kata ka story da London, nga mut kaba da London. Ngam poi pyrkhat ba ka dei hapoh ri Khasi jong ngi mo. Te mynta phin un sa pynshai ruh ïa kata tharai bad un sa pynithuh ïa kine ki mo ki paralok jong ngi kiba wan lang bad ngi. Te nga kwah ban ong tang kawei ka kyntien mo. Bah, khublei shibun phi la wan sha ka shnong jong ngi mo. Ba kine baroh ki hep birit kiba phi ïohi ki shait kren ïa phi. Bad khamtam eh ïa Ma Tapnep mo. Tang shu bakla tiak phi dei Ma Tapnep ong ki boi. Ong kine ki khynnah mo. Tang shu bakla phi dei Ma Tapnep. Te kata ka long kaba sngewtynnat ba ki khynnah baroh ki sngewtynnat eh. Nga tharai lada ai khyndiat ba Ma Tapnep un kren mo, kren shutia khyndiat hangne te kan long kaei kaei kaba thiang tam bad kan sah kynmaw ha kane ka shnong jong ngi. Te ha kane ka por shisyndon khlem da pynslem te ba ngin khot ïa phi ba phin ai ka jingkren bad pynithuh ruh ïa lade bad ïa kine ki nongbud jong phi baroh. Khublei shibun ïa phi ki